Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kehenyo Trip Youth Council Shillong City kabalayo jingtip halor ka jingwan tuit jong ki Nongdie Madan nado ka thany Anjali mat pran bat stan boy ki badan palat shihajar ngun AA menta kasngi kehenyo trik ubana jileo arajar arpuway kalalum kerki ya ki paradkhot ban late ai jingerap yekini ki Nongdie Madan daki Marbam kumukau upan mat upian. Kajingirap jong kaseng yakini ki Nongdie Madan kalong hadin bakilamat hakakim kait bat kajing kerdo kabakrau na kadaw kajing penjari jong ki Borsensar district ya kajing kangdam balapalat shibnai kenti. La shemba bon ni ki Nongdie Madan ki nongkit nong ki Nongdie giant second hand but ki wei ki day ki baju em kamai jakpo hakathan mot pran Anjali but hayodo ki bala yakendo jing nakadaw ka jing bumyo jing yarap AA wat tang khandiat ru na ka sarkar jilla.